pat ba nong let nong wan ki ba ya ding ba na ka Surat ba National Highway na clear ya ter shadu chirup hi ki kendo jing e hadu katata ha kale ka wan na ka daw ka jing jur parat ka jing deng kali ha Surat ba National Highway ka ba nadu clear ya ter shadu chirup hi bat ka daw ka dei namar ba ka NHI ka pentere ya ka surang bat ki nala tu ki ba he na ki ba bon teli ki jaka ka jing deng kali kala bo jing e tang ye ki nong let nong wan Henry ka wan ra ro ka jing do nong ye ki banya kali kamai kam tam haba dei ki sngi yo namar ka jing sakun ha ka jing deng kali ka ne kala ta ro wat ye ki tu ki brio ki ba don kam ban be por ban pendap ye ki kam ki jam kala mi ki jing benyao bat jing un na kaliang ki pat ba namar ka ne ka jing bentre ka NHI ha ki ba bon jaka bat kila ong baha ka jingshi sha ke NHI kala day ban pendap shwa ka way ka benta haba shnai ki nala toy ki ba he Henry ki nong tre ke NHI pan tang ha clear riat ru ki pentre hadu ar ne lai jaka ha ka jo ka por na ta ka daw ka jing deng kali kala jor bha kham tam ha clear riat ka ni kala bo jing e ru wat ya ki pulet ba penyat kali ha ka ba ki hap ban penyat ya ki kali ha ki ar mat lai teli ki jaka tang ha clearian amla balan hakum kini ki banai kala deiru ka banai ba ki brio ki bon kam bha ha ka di thiet namar ka dei ka ayam ba pen kre ya ki jingle ka men Christmas bat ki brio ru ki bon bha ha ki ba let yo kum ha clearian bat la bai bat kini ka jing ben tre ka ne chai ha ki ba bon jaka ka bo jing mau wat ya ki pat ba ya da ka khajat ru ha sor clearian ne kitu ki jaka ba ka NHI ka pentre